Hynñiewtrep Youths Council Nongkseh Unit Hynne ka tarik Nailur hapoh leit ujor Deputy Commissioner East Khasi Hills District halor nongrim bagi nongshong shnong Laitnongkseh kaba hapoh Sohïong Community and Rural Development Block East Khasi Hills District kimshim la yo Khaw kum ka bhah Mang sorkar scheme PMGKAY kata kilo khlieh hynrei ki yo tang kilo shikat nadu ubanaya yong hapoh hadu ubanay Nailur hapoh Yang jengi ke HYC Nongkseh Unit bhah ko Sohïong Circle Ngelawan bu dah ke jingtok chau DC wan thawat lengba ke jingja jo ne Khaw badai lengba ke scheme PMGKAY kaba ka sorkar ke lapan Mang ban ai syaki badai ikat AAY kilo shi khlieh hynrei la 4 kilo shikat tika bangmut ba une Khaw ulaja adon mono betu kenalo jengi kasengi kentu jor ban thawat une Khaw Yodon mono balarong tu halne ujak sei ne. Kumta halor kani ka benta na kaliang joka seng kala kintu juri ka DC East Khasi Hills District man phato kit halor kani ka jingja. Ka seng ka kintu ru bade ban penshita mi gino ki badan kti ha ka jing penja la ni bam tu yonu Khaw na ka thup AAY ha ki te ki banai kat kum ki kindon an na bakum kani kan om ja shu ha ka te ki shnong bar ha ki we ki shnong ru kum jo. Te kalong ka balengok banap ba po shnong Laitnongkseh ka jing sam ya Khaw kalong bet nam ka kini ki thup AAY kalong 1 kilo shikat. Hynrei habang ipet pat ya ka order ba polisi ka jeperi DC yang order kalong met bansam ni Khaw PMGKAY ka bamut ba banyarap kerpang ini ki beriu tham tam ai ha ka por badan ne kham bansam ha ka 1 kilo si khlieh. Te kalong ka ik ba ma ban pedang ne seng te deslo kata kata long ba nang leng jengi ban kendu DC supply ban nang leng DC la kular ban toket ne kam mat ba ada lap ba Nang jengi kentu DC ba sistem PMGKAY